Ka jingjyllei jong ki jait jingdih pynbuaid hi kam dei shuh tang ha ki bynta khapsor lane ha sor, hynrei ka la sdang ban suk thied shaduh ki shnong nongkyndong, bad kane ka la buh jingma shikatdei ïa ka imlang ka sahlang, khamtam ki samla. Kane ka la paw pyrthei hadien ba ka Dorbar Shnong Umshangktad lem ka seng longkmie ki la ïoh ban kurup haduh kumba 10 synduk ka kiad phareng bad 10 plastik ka kiad pyrsi na ki dukan kiba khaïi kiad be-aiñ ha katei ka shnong. Ïa katei ka kiad la ïoh ban kurup hadien ka jingkhynra kaba kynsan ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2024, bad ïa katei ka kiad la aiti noh sha ki bor ka tnat Excise jong ka Ri Bhoi District ha ka 30 tarik u Kyllalyngkot 2024. U Bah Batskhem Sohtun, u Rangbah Shnong, u la ïathuh ba ki don kumba 11 tylli ki dukan die kiad be-aiñ hapoh ka shnong, bad kane ka la buh jingma shikatdei ïa ka imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw. U la ïathuh ruh ba lyngba ka jingjyllei palat ki nongkhaïi kiad ki la ju mih shibun ki jingjia ban pynthut ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka shnong, bad dang ha ka 17 tarik u Nohprah 2023 ka la don ruh ka jingjia ba sngewsih ha kawei ka longïing, ha kaba ka khun kaba suba die kiad be-aiñ ka la pynïap ïa la ka jong ka kmie. Ka biang man kam tu se. La uri te. 35 bilor. Cher pong ha bikheng bilor, sukan na bilor. Astel. Thap biang, sduk thap biang sudah. Ya, baru suk ikheng ya, bilor, bilor deh. Haba ïadei bad kane ka kiad kaba ngi la ïoh bat na ka por sha ka por, ka ngi la ju ïoh ban bat hi ha ka dei ka kane ka kynti ba mynta, kane ka step ba mynta, na ka liang ngi ka shnong ngi la ïatrei hi ban pyrkhing ïa kane, ban pynduh jait ïa kane ka jingkhaïi kiad be-aiñ ha ka shnong ka thaw. Te ha ka miet ka 19 tarik ngi la ïoh bat ïa kane ka kiad haduh 10 case jong une u bnai ba nyngkong. Te haduh 10 case ngi la ïoh bat ïa kane ka kiad. Te haba ïadei bad kane ka jingpyntip na ngi sha ka bor jong ka aiñ, haba ïadei bad ka Excise, ngi kum ka shnong ngi sngewkhia namar ba na ka liang, na ka por sha ka por ba ngi trei, ngi la pan ka jingïarap na ki department, ki police department. Te ngi la ïoh kata ka jingshah khot hajir ha police outpost Mawlasnai. Ngi la shah khot hajir haduh ha katei ha Damsoi police station. Te nangta bun sien ruh ngim ïoh kata ka jingïatreilang, ngim ïoh kata ka jingai kata ka jingïatreilang bad ngi ba ngin lah ban pynduh jait ïa kane. Ha kane ka step ba mynta ka sngi pat ngi la kloi noh ban pyntip noh marmar sha ka Excise, ka Excise ka la long la ka jong ka department kaba long ka la kham pher kaba ïadei ban peit hi ïa kane ka kiad kaba lah ban shim bishar kham bniah ban ïa ka police department. Te ngi sngewshaniah ha kane ka Excise na ka liang ka jong ka shnong, kumjuh ryngkat ki seng longkmie, ngi la ïa pynshai mynta, ngi la ïa kren bad ki officer, bad na ka liang ki officer ki la shim khia hi, ki la ïa ong hi ba kin pynpoi da ka kot ïa ngi ki dei ki ar sngi lai sngi. Te ngi kata hi na ka liang ka jong ka shnong hi ngi sngew ban pynpaw sha, ban kyrpad sha ka sorkar haba ïadei bad kane ka jingtyrsih palat kane ka kiad, kane ka shnong. Ngi kyrpad ba na ka liang ka sorkar sngewbha ban peit, ban ai lang ka lad ka lynti, ka rukom ïatreikam, mynne ban ai ka jingshakri, ne ban ai kata ka lynti ïa ngi kumno ban lah ban teh lakam ïa kane ka kiad kaba ïadei ha ka shnong ka thaw jong ngi ne ha ka kylleng kylleng kane ka jylla ka jong Meghalaya Pnar ruh. Bad khamtam ngi ha nongkyndong lada don kane ka kiad kaba la rah ïa ka jingsniew, ka koit ka khiah ruh ngim ïoh shuh, ka shnong ka thaw ngin kyntiew ïa ka bha ka miat ngim ïoh shuh. Ban ïatrei ïa ka kam shnong kaba bha, ba ngi pyrkhat ban trei ïa ka bha ka miat ka shnong ka thaw ruh ngim lah shuh, namar ba la don da kine la kah lynti da kane ka kiad. Khamtam ruh ha kine ki sngi ba la dep, na ka liang ka shnong jong ngi, ngi la shem shibun ha ki jingsngap ki khubor ba shaneng sharum jong kane ka shnong, kane ka kiad ka la rah ïa ka jingbym itynnad ha ka longïing longsem, haba ïadei bad ka mynsaw, ka ïatied ïabom shi ïing shi sem, la u dih u kpa, ka kynthei ka la rit mynsiem, ki khun ki la rit mynsiem. Te ngi na ka liang jong ngi ka shnong te ngi leh myntrei katba lah ban wanrah sha ka jingbha hi, ban pynbha ïa ka ïing ka sem jong ka shnong ka thaw hi. Wat la ka long ha ïing jongno jongno ruh, na ka por sha ka por te ngi peit haba don ka jingïakynad, ki ïatied ïabom poi sha kaba mynsaw. Teng teng ka shnong kan shim bishar than ïa ka ïing ka sem ruh, ngi sngewkhia namar ban tuklar ïa ka ïing ka sem jong ki, kiwei pat. Hynrei kum ka shnong ka kwah donkam pat ban peit na bynta kane ka bha ka miat ban lait na kano kano kaba sniew ha kane ka shnong jong ngi. Kumba katno tylli trai ki dukan die kiad be-aiñ hangne hapoh shnong jong phi ki don? Nyngkong ki la don ha ba haduh ki 12 13 tylli ki dukan ki kiad. Te na ka por sha ka por ha ka jingïatrei jong ngi bad ngi ju khot bishar ha shnong. Na ka liang ka jong ka shnong ngi la pyrkhing, ngi la ïatrei lang, ngi la ïa ong ba lada phi dang die kum ngi ka shnong hi, ngi sngewkhia ban wanrah ïa ki development jong phi ruh ba ngin pynbeh ha ba ïadei ki development, ngin pynbeh ha ba ïadei ki kot ki sla, ngin pynbiang ïa phi namar ba phi la im ja tang na katu kaba die kiad. Te ngi ong lada phi long sha ba die kiad beit shirta rta jong phi, ka dorbar shnong hi te kam don shi jingkylli. Te na ka liang ka dorbar shnong hi ngi la ïa pynbeit na ka por sha ka por, ngi la don ïa ka rai. Te haduh ba mynta kine ki kynti te la dei tang kane kawei ka longkmie, kaba la long ka longkmie kaba la die kiad bad ka kham shym burom shuh ïa ka dorbar shnong. Na ka liang jong nga ka rangbah shnong hi, ha ka sngi ba ngi ïoh bat ïa kane ka 19 tarik ruh, te ngi la leit buh ïa ka court summon ba kan wan ngin bishar shuwa ha shnong, ngin ym kwah ruh ban pyllait sha ka aiñ. Te ngi mut ban shim bishar shuwa ha shnong. Hynrei na ka liang ka jong ka mar ïa ai ïa ka court summon jong ka dorbar shnong, mar mar ha kajuh ka por hi ka la shim ïa kata ka summon, ka la thang noh ha ding. Te ngi pat ngi sngewpoh kum ka shnong, ka dorbar shnong, ngi sngewpoh namar ba kam kheiñ snep shuh, kam shym burom shuh ïa ka dorbar shnong, kam shym la ai re kata ka jingtrei jong ngi ba kan kyntiew shakhmat ïa ka koit ka khiah, ïa ka bha ka miat ka shnong ka thaw. Hynrei haba ïadei bad kine ki dukan kiad kiba la sangeh, ngi kyntu pat ïa ki ba kim dei shuh ban nang bteng biang nangne shakhmat, khnang ba ka shnong jong ngi ngin lah ban kyntiew ïa haba ïadei bad ka roi ka par, ka koit ka khiah, ka bha ka miat ka shnong ka thaw. Ha kine ki bnai kiba la dep, te ka 17 tarik bnai ba 12, te iwei i mei ba la kot ïa ka 80 khlieh shaneng ka rta jong i, ka la don ka jingïakynad hapdeng shi ïing shi sem, ka thma ktien. Bad na ka liang jong kata ka ïing kaba la mih ka jingïakynad, ka la poi shuh sha haduh pud ba sha ka ïing kaba pynkylla ka jingsngewsih, ba ka la thang ïong thang dum ïa ka shnong ka thaw. Iwei i mei ba 80 snem tam i la don, i la kot ka rta. Bapli i dei mei ba ju kyrshan ïa ka dorbar shnong na ka por sha ka por. Ngi sngewbynnud haduh katta katta hi haba ïadei bad miti mei. Bad ka jingjia jong ki ruh ka la shu jia ryngkat ryngkat hi. Ngi kum ka dorbar shnong na ka liang, na ka por sha ka por ngi la ju shim ïa ka bishar ban pynsuk pynsaiñ ha kaba ïadei ka jingïakynad shi ïing shi sem. Ngi la shim ïa ka bishar ban pynïasuk ha ka dorbar shnong, ngi la ïa pyrshang ïa kata, ki la ïasuk ha ka dorbar shnong. Hadien katto katne ka la mih biang ka jingïakynad hapdeng ka ïing ka sem jong ki. Nalor jong kata ruh ngi kum ka dorbar shnong ngi la ïa pyntip noh sha ka police outpost, bad na ka liang ka police outpost ka la shim ka jingkitkhlieh bad ka la kren pynïasuk, la compromise lang ha khmat jong ka police outpost ruh. Kata ka police outpost kam shym la lah shuh ban pynbha, ban pynïasuk, ban wanrah sha ka shongsuk shongshngaiñ. Haduh kaba kut ka la poi kylla ban sha kaba shim ïa ka mynsiem. Bad kane ka briew ruh kaba shim mynsiem ïa i mei ïeit ruh ka la dei kaba ju pyrshah ïa ka dorbar shnong na ka por sha ka por. Bad ngi la pyrkhing bha ïa ka ban kan lait na ka die kiad. Hynrei ka ruh ka la long ka riew die kiad ha shnong ha thaw bad ju pyrshah ïa ka dorbar shnong. Kat haduh ka sngi ba ka la ïoh ban bthah mynsiem jong ka kmie la jong ruh. Te na ka liang ngi ka jong nga kum rangbah shnong hi, haba ïadei bad katu ka jingduh noh ngi ïa i mei ïeit na ka shnong, ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw hi, namar ba haba ïadei bad katu ka jingkhlad noh ïa i mei ïeit, ngim tip na kano ka daw ba ka jingkynad shi kmie shi khun ruh kumto jong ki ka dei lyngba kane ka kiad hi. Namar ka briew kaba die kiad bad ka briew kaba dih ïa ka kiad. Te ngi pat kum kane ka ju don na ka por sha ka por ka jingïakynad jong ki. Ngim poi pyrkhat ba kan nud ban shim syndon ïa ka mynsiem jong ka kmie la jong. Te haba ïadei bad ki kane hi, te ngi kyrpad kein la na ka liang ka sorkar, ka district, ba kan ai lang ka jingïatreilang bad ka shnong jong ngi, khnang ba ka shnong jong ngi kan wanrah ïa ka bha ka miat, da ka jingshngaiñ, jingshongsuk shongshngaiñ, ki khyllung khynnah, ki nongïaid nongïeng, ki longkmie, ki longkpa, ki dkhot shnong, ki member shnong, ki nongkitkam shnong bapher bapher, ngi don hangne ryngkat ki SSG, ki longkmie, ïa don ha ka shnong, ngi kwah ban trei ïa ka bha ka miat. Haba don pat kane ka kiad ngin ym lah ban da lei lei ban pyntylun ïa ki kam ka bha ka miat, ka koit ka khiah ha ka shnong ka jong ngi. Ka jingduh noh ngi ni mih ïeit ha kane ka shnong. Ngi kyrpad sha ka sorkar ruh, kum ka sorkar ka dei ban shim bha ka jingbishar ba kham bniah khnang ba kan wanrah ïa ka hok, namar ngi kum ka shnong ngi duh nong shibun. Lada ngi shu duh syndet syndet khlem ki daw kiba long kiba khraw lane ki daw kiba ngi i kaba la paw ha ka dorbar shnong. Hynrei ka shu jia kynsan kynsan, kum ka dorbar shnong ka la shim ïa ka jingkitkhlieh na ka por sha ka por ban ïada, ban lait na ka jingïashun, ban lait na ka umsnam, ban lait na kino kino ki daw kiba kham pynjah burom ïa ka dorbar shnong. Ngi kata kawei ba nga shu kyrpad na ka liang hi jong nga hi, nga ong ïa ba ka sorkar kan shim hi ka jingïatreilang, kan ai ka jingïatreilang bad ngi ka dorbar shnong. Na ka liang ki nongïalam seng longkmie ki la ong ba kaba tieng ka long nalor ba ka shnong kaba dang rit, hynrei jyllei pat ki jingsniew kum ki jingdih buaid, bad lada ym lah ban khang lad kan ym slem shuh ba wat u drugs ruh un ïoh ban rung ha shnong. Kumba ngi ban ïa ka kyntien jong u rangbah shnong jong ngi uba la peit ba la khmih ïa kane ka shnong ka thaw jong ngi, te ka dei hi ngi ruh ngi kwah hi ban khuid ban pynlih ban phyrnai ka shnong ka thaw, namar shu lehraiñ hi ki khun ki kti kiba ha ïing ha sem, ki kñi ki kpa ruh ki la ïa dih ïa bam, te ngi ruh ngi kwah hi ba kan khuid kan suba kumba kren u rangbah shnong mynne, ngi ruh kumta ngi ki kren ngi ban. Te wat da shi lok ruh kumta hi, ngi u lok la shu dih buaid bam buaid te poi ha ïing, te kumta hi ki khun ruh ki sngewrit hi, ïa lade ruh ngi sngewrit hi kumta hi. Te ngi ïa ban kumba ka kren u rangbah shnong hi ngi ruh tang ba kumta hi. To na bynta jong ngi ki seng longkmie ngi trei shitom hi namar ban pynduh jait ïa kane ka kiad, bad ngi kwah hi ban trei shitom namar ka jingbha jong kane ka shnong. Tip lehse lashai lashisngi kan sa wan sa u drok, kan sa wan sa kaei kaei ruh. Ngi duh jingkyrmen ïa ki khun ki kti jong ngi, namar ba ki khun jong ngi ki dang heh ki dang san, ki dei ban ïoh ban ha kata ka jingnang jingstad. Ngi pat ha kane ka shnong jong ngi namar ba jyllei ïa kane ka kiad. Te namar lashai shisngi sa uta, namar ngi ki seng longkmie ngi dei hi ban trei shitom namar ban rat ïa kane ka jingsniew jong kane ka shnong ka thaw jong ngi. Ka shnong te ba rit, ka jingsniew pat kaba heh. Te ngi kwah ban pynduh pyndam noh ïa kane ka jingsniew, kane ka khaii kiad ba ngi ki longkmie haba dih u lok ngi sngew jynjar. U wa dih u la buaid, u la wan ha ïing, u la shu tor shu ïa kumto, ngi sngewkhia ha ka mynsiem. Artat ïa ki khun ruh kumjuh. Ngi tieng sa kawei ba ïoh poi u drok hangne ha shnong jong ngi. Te ngi sngew jynjar haduh katta katta. Na bynta kane ka shnong jong ngi bun da kiba sniew kine ki kiad kiba pynjakhlia ha ka shnong ka thaw, ha ki longïing longsem jong ngi baroh kane ka shnong ko baroh hi kawei. Mynshuwa la katno snem nga la wan shong ha kane ka shnong. Hynrei ngi lap ka jingsniew, ngi lap ka jingbun ha ka jingeh na bynta shnong jong ngi. Hynrei mynta ka mut ba la don ïa u rangbah shnong jong ngi ba la thung mynta, ïa la kham duna khyndiat lap noh. Tang kane kawei ka longkmie kaba nang don hapdeng ka jingpyrshah mynta ka kam shnong kam thaw ka jong ngi. Te ka kyrteng jong ka dei ka Lamujai. Te nga ruh nga long kum u wah balang, u nongtei jong u balang jong ka thaw. Ngi shem jynjar ha. Teng teng hapdeng ngi pynlong mynne bun ngi nang dih nang bam. Ngi wit ka jingpynlong ïaseng wan ïaseng. Teng teng ba wan ki riewniam na kawei ka shnong, kum ki phadar, ki sister, ki nang nang. Bun ka jinglehraiñ jong ngi. Jaboh jabaiñ. Bun ki nongdih nongbam ha ti syngkien. Te bun nga shu lehraiñ. Te nga ruh nga kham kyrchan lem ïa une u rangbah shnong jong ngi.